Ki paidbah ki la ïoh ban shondur lang bad u Pira Dohtdong, u tyngshop ka phlim Dhaka Escape, ka phlim Khasi kaba la wan ring dur na Bangladesh ha ka por ba u leit kai sha Sahksaw, kaba hap ha East Jaintia Hills District, haba ki leit bam khana da ka phlim Dhaka Escape, kaba la long mynha ka 16 tarik mynta u bnai Nohprah 2023. Kane ka jingleit bam khana ka phlim Dhaka Escape sha Sahksaw ka dei hadien ba la pyllait ïa ka music video kaba ai kyrteng Shillong sha Dhaka, kaba la dep thep ha YouTube channel ha ka 8 tarik mynta u bnai ha Chwa Syiemlieh Production, kaba ki paidbah ki la bun kiba peit palat 4 lak ngut hapoh shi taïew. La ïohi ba ki samla kynthei bad shynrang kiba la shong da ka bos haba leit bam khana sha Sahksaw, haba ïaid na Jowai ki la shad beit da ka jingrwai Shillong sha Dhaka. Haba u Pira Dohtdong u la poi sha Sahksaw, haba u la hiar na ka bos, la ïohi ba ki paidbah ki la wan ban shondur bad u. Kumjuh ruh ki paidbah kiba shong die dukan ki la wan ban shondur lang ban sah jingkynmaw. Nalor ki samla kynthei bad shynrang kiba wan synran ïa u Pira naduh Shillong, la wan lang ka Puron ka phlim Jokhe.com, ka Ringbika Dkhar, kaba la ap na Jowai ryngkat ki paralok ban leit sha Sahksaw, kaba la pynshongshit haba shad hapoh bos. Kane ka jingleit kai sha Sahksaw ka long shi bynta ban pan jingkyrshan na ki paidbah ba kin wan peit ïa ka phlim Dhaka Escape, kaban sa mih noh shen ha Bijou Cinema Shillong bad kumjuh ruh ha Ïungwalieh Panaliar Jowai. Ya. Salam tu. Mai mai. Mai mai. Mai mai. Sorry, thank you. Sahksaw. Ki pat shon ïa ju, nga shon video da nga. Hey, come on. Pala kita ya, pala kita. Em, shu shondur. Oh, Prajrong biang ma phlim mo. Peit. Oh, biang ha Pira Prajrong. To, biang. Ya to. Hai. Ya, teh. Ya. Ya. Ki nongbud ba Pira. Kiew, kiew lang, stay ya. Shondur stay ya, kiew lang. Thait ma. Ïa thait. Thait. Ang nga pathait da. Kamra jong ro kata. Ta. One, two, three. To, let's go. Khublei ba Pira. Khublei. Kane ka jaka phi wan hangne dei kaei? Sahksaw. Ine wan lang bad phi dei mano? Ine dei actress jong ka Jokhe, i Rimika Dkhar. Phi pat phi kynduh ha ei bad Pira? Nga kynduh ha Jowai kein. Oh, shiteng lynti. Oh, phi shiteng. Nga la ap ïa i. La ap ïa ngi, ha. Dei na ta ka daw phi rwai tu jingrwai na Shillong sha Jowai. Sahksaw mynta. Na Shillong sha Jowai, sha Jowai sha Sahksaw. Hooid, mynta. Na Shillong sha Kolkata. Em, na Sahksaw, Sahksaw. To biang. Ka long kumno tu ka jingrwai, ka sngewtynnat kumno? Ha nga te ka sngewtynnat bha ba nga leh, ba nga leh nga sngewtynnat hi. Ha, ngi la shad bha, hapoh bus ngi la ïa shad bha. Te ka long mynta hi ka la sngewtynnat ha, bun ki briew ki kham sngewtynnat, nga kyrmen ba kan sngewtynnat shuh shuh. Khamtam ine i Christmas bad New Year. Rimika, phi sngew kumno, phi i kumno ïa u Bah Phira u shad ka jingrwai? Biang, i kyrwait bha, da ktien Pnar ong kyrwait bha. I kyrwait bha mane poh kali. I kyrwait bha. Mo. I kyrwait bha poh kali. Ba phi pat phi kham kyrwait. Ngan kyrwait noh mynta. Mynta leit phai sa kyrwait sa ïa Rimika. Rimika, phi sngew kumno phi kynduh bad Phira? Sngew biang, sngew bang. Ba i kynduh bad actor te. Mo. Ha. Nga ruh bad actress la i kynduh. Ba Phira, phi da poi, da poi teng ha Saksa? Ngi la poi mynta, nga ngi la poi shen bad ki family jong nga phi lah ban ong, bad ïing sem ngi la poi shen shane. Cham cham ki ong to ka por ngam tip ba ka kyrteng Saksa. Rimika pat katno sien? Ar sien, lai sien, tang ba ngam da poi than re, tang da ki kam. Kam, ah. Hooid. Phi dei pisa dei shane hi? Hei, la jan hi. La jan mo. Hooid. Kane ka hap East Jaintia? Ka East, hooid, kane ka dei ka East. Ba Phira phi, kato ka jingrwai phi shad bad no bad no? Kato ka jingrwai, Shillong to Kolkata ngi shad bad i Sherlyn, i Risha, Risha. Hadien bad i Bah Johnny Prinel bad i Bah Amazing. Ba long Amazing sha. Amazing Kurbah, ba long Amazing sha. I Bah Amazing i ong ba mynne i bun kam te ka daw i kham ïoh pyllait shuh. Nga tharai in sa wan biang. Next tharai bad ngi sa wan beit. Sha Shillong sha Dhaka, kaei ka jingmut sha Shillong sha Dhaka, na Shillong sha Kolkata, na Guwahati sha Dhaka? Ka jingmut ka long ba ka kyrteng Dhaka Escape ka film. Te ka jingmut lada phi kwah ban tip shisha, sngewbha wan peit kein. Sa sngewthuh para. Hapoh cinema hall. Dhaka Escape ngi la jan release. Sha Dhaka la poi, sha Guwahati la poi. Dhaka la poi, Sylhet la poi, Guwahati la poi, la poi baroh khoit. Wat ka shnong Khasi la poi ma. Sha Saksaw ma. Sha Saksaw mynta pat ngi poi, hooid. Bak, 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 bak. Phi pat phi sngewthuh kumno sha Shillong sha Dhaka? Mai, mai. Ai ka jingsngewthuh jong phi. Ka rukom ka jingsngewthuh jong nga ka dei ba phi ïaid kein na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Shibit na Kolkata, shibit shiphang sha Shillong, mynta pat la poi Saksaw. Phi ap ha Jowai, ïa bun ap ha Jowai? Tharai saw san ngut hi. Ne ïa bun, ngam tip, nga te nga wan marwei. Marwei, marwei mo. Hooid. Phi leit klas, phi leit klas, phi wan picnic ne? Mynne nga don exam, nga wan na exam. Oh, na exam. Hooid, nga wan shane. Ani, leit sha ne? Hap trei. Na exam direct shane beit. Hap leit mo, hap leit kyrshan kein mo. Namar ong khublei shibun ïa i Rimi mynta sngi mo, i la ïarap haduh katta, khublei shibun ïa i Rimi ka. Na exam direct sha Saksaw bad ngi. Khublei shibun. Tu ba shondur bad phi mynne mano mano, ne, tu ba shondur. Ïa nga? Hooid. Oh, ki ba shondur ki dei ba wan kai shane Saksaw. Te ki la shu request te kumta nga ruh shu kyrmen, nga sngewtynnat ba ki dang don kiba support ïa ngi mo. Nga mut nga ïoh mynsiem shuh shuh. Khublei shibun ïa kito baroh khoit. Kato ka jingshad jong phi. Mano ba i shad jong phi to? I shad i Bah Wanbet Shangpliang. I dei nonghikai ba tbit hangne. Te ma to ka jingrwai phi khim ïoh ktah ïa Sherlyn, balei phi khim ïoh ktah ïa Sherlyn? Nada ba ka story kam ïa kumta. The next try nda story ba ïoh ktah ïa Sherlyn. Actress ïoh ktah em actress tang phi ïoh ktah. Nga la ktah ïa i actress Nadia te kam te dei ba i, ma i dei actress jong kane ka Dhaka. Ba mynta i Rimika ba dei kslai. I actress Rimika ngi sa da dei ka por ba ngi ktah ngin sa. Em ïa mynta hajan la kyrshan ma i dang te. To. Nga la dep ktah. Nga la dep ktah mynta. Itynnad hangne. Phi sngew kumno ka lyer ka pher na Shillong bad sha Saksaw? Mynta ka dang kham sah shane khyndiat. Te ma ngam tip shibit janmiet tharai ngin ïa la khriat kumjuh hi ba khriat Shillong. Ïa phi ksah dem ta phi show ha i ba bun kynthei na kumno. Em nang ksah re te ma ka Shillong ba kat ba leh kam nang ksah nga shu leh hi kat ba mih kumne ma kat ba phong natural sha um ta beit. Kata. Phi shad ïa i ka film ïa jong ngi. Ka bun ngam kynmaw shuh ma. Ngam kynmaw shuh nga te. Last ka daw. Ka daw hooid. Last ka daw. Ka ayu dot ha ka daw kein phi tu ak dkhar ma phi. Ha ka jingim. Jingim. Ah, ha ka jingim. Hooid. Namar teng teng nga peit film ngam ju peit ruh ïa ki kyrteng, nga peit tang ïa ki nongak. Ak dkhar hooid. Exactly. Namar ba teng teng ka story ka ïaid da kumwei, ka kyrteng da kumwei te. I don't think so ba nga donkam ban peit ïa kyrteng. Jok phi dang shu dep pyllait ma shu dep. Hooid, hooid. Hooid, dang shu dep pyllait. Activate mo to ka jingrwai. Ka activate ba nga ak hooid ka sur. Phi dang activate ne mo to actor mynta ne mo? Em phi activate tang hangto hi. Activate ne mo phi ra. Sa peit. Hap seli mo. Ngi ïa treikam hi dei ba ïoh ka bung ngi trei ngi kwah ïa treikam hooid. Dan bok. Ka Escape try lano try kan la. Ka jingong jong producer jong ngi ong January, bad ka nga shu kyrmen ba ngin ïoh noh ha January 2024. Te ki ba shad synran bad phi, phi ne? Kito dei baroh khoit ba wan audition, ma. Ki wan ba audition te kin sa shah jied, shah jied ki sa poi ïa to ka video. Hapoh jingrwai Shillong sha Dhaka. Ki ong lada khlem u shynrang ka ïing ka lyngkrang. Phi sngewthuh kumno ka ïing ka lyngkrang khlem u shynrang? Ka lyngkrang sha ka ïing. Ka lyngkrang sha namar ba hano hano ka longïing longsem ngi donkam hi bad kmie bad kpa. Te shisha ka lei kumta, lada kham ka kmie ruh ngi lyngkrang, lada kham kpa ruh lyngkrang. Te kata ka long ha juh ka rukom ngi donkam arngut mo. Ki la sngewthuh baroh khoit paidbah ki la sngewthuh kata. Ka sarang, ka sarang ka dud ne kan sa, ka ju sarang ka dud. Em, ka mut ba ha ka por ba ym don shuh u shynrang lane kynthei hapoh ïing mynta te ka ïing ka sem mano ban pynkhuid, mano ban lum, ka lei kata ka dur kein. Ka lah ban sarang ne ka lah ban pud ne ka lah ban sniew ka jingbam kata. Ko ïoh sniew sniew phi. Katu ka jingrwai ki ong ba khlem ma ngi kynthei, u shynrang um long ei ei, phi sngewthuh kumno? Ka jingsngewthuh jong nga ba ngi ki kynthei ruh ngi pynpaw ba donkam ki shynrang ïa ngi, bad ngi ruh ngi donkam ïa ki shynrang. Tang kata hi namar ba ngi depend te ïa lade mo. Ngi donkam ban don u shynrang, u shynrang ruh u donkam ban don ka kynthei. Ki kynthei mynne ki subang ha mas poi tong. Ka dei hi. Ki shap ha tu pat pat. Lada khlem kynthei um long ei ei shynrang. Shisha phi sngewthuh kumta? Hooid. Ka dei shisha ba lada khlem kynthei phim long ei ei. Ngim long shisha, lada khlem kynthei ruh na ei ngin mih ma ngi shynrang, te ka namar ong kein. Khlem shynrang ruh kynthei ruh mih re. Ngin donkam lang ma. Kum la buh U Blei, kum la buh U Blei kein ma, ngin donkam lang. Shijur. Te don bok ne jingkyrpad, kin bok. Khublei shibun. Dhaka Escape. Kan don ka shynrang jongno jongno ban don. To, don bok. Ni bari ni mika ruh. Ni mika ruh mynjur. Don bok. Ka shynrang. To. Khublei shibun Bah Phira. Khublei shibun. Bah Phira wan hangne ha. Khublei shibun. Khublei shibun. Hangne Saksao ka ïaid na ei phi ong? Ha na Kong Ong. Na Kong Ong. Hap ïaid na Kong Ong. Ïaid na Jowai ong. Ha na Jowai nangta hap dong na Kong Ong. Hooid. Mynne ngi ïaid nangtu katu ka dei ka shnong Kong Ong. Hooid. Te Phira sa ka film Khasi hadien ka Dhaka Escape. Ka Student Bangalore. Student Bangalore. Ha, i dang don shuh shuh kiwei ki film Khasi ban mih te kyrteng mynta pat lah ban tip. Ka shong ha phi baroh khoit paidbah, lada phi dang kyrshan ïa nga, lane kyrshan ïa ngi ruh, ngi dang pynmih shuh shuh ki film, tang kata hi. Utu u kynjri, kynjri ïa phi tang ki paidbah ki dom ha ïa phi, phi te kynjri. I kynjri ïa tu nga la ïathuh dei ki kynjri jong i kong Risha. Bad kiwei ba ngi ïoh nga thied hi na ïew kumba Sapho Ryngkang la thied na ïew. Ngam da rem than kum ka juti jong i Bah Amazing. Tangba u kynjri baroh khoit jong ki actress baroh khoit nga la lum lung nga teh hangne hapoh Sangkai la jong kein. Tang kata hi ban style, ban style kein. Hooid. Te khublei shibun Bah Phira ngi la don hangne ha Saksao. Te phin sa shad bha, shibit, don bok ba kin shad lang tu jingrwai jong phi. To, khublei shibun, nga la kyrmen kata hi. Jan ma. Jan ki jaka. Biang, biang, biang jaka. Oh, kita kali dang don dang slem ïa ngi ruh ma. Nang mut slem ma ngi ruh, nang slem ma ngi ruh. Nang bun dang slem ïa ngi. Ya, la biang. La biang ya. La biang. Reebok. Reebok CrossFit. Reebok. Mana group? Itu escort jong phi la, phi ra ki la tie up.